Te ki paidbah kiwa sñiaw em mynsiem, te sñiawbha wan buh ïa ka donation kamwa da kyrpad lane wa da ïalam khmat na uwi na u khun khynroo lane u khloo. Ïa khriew bad ïa thap kti. To khublei shibun Ma Bynbok ïa kitu ki kyntien ïa phi. Ai la u man ki kyntien ba pynkylla thiah pynkylla chong khamtam ïa kane ka thaiñ ka jong ngi sha ka Wanmartiang constituency. Ai lyngba ka jingpynche ka jong phi ïa u ïing saiñdur thymme ïa kata ka jingim ka jong ngi bad ïa ka lawei ka jong ngi kum step mynta. Te khublei shibun shi hajar nguh. Ai U Blai ka jingsuk u dang ai ïa phi ïa kata ka bor chemphang. Ha u ïa phi u ïa sait u ïa da na ka bynta ka jong ngi. Ki lembait lembiang lane kita ki kup chiliang stem chiliang. Ai U Blai ai ïa phi ïa kata ka mynsiem dat chynrang ba u ïeng phi na ka bynta ka hok bad na ka bynta u jaitbru ïong kane ka Bri Hynñiewtrep ïong ngi. Khublei shibun Ma Donbok Dkhar. To ka jingïaroh synñiang ïong ki paidbah sha u candidate ïong ngi ka u Ma Generous Pasleng. Te ai ïa kane ka jingnoh ïong phi, ai U Blai ka jingsuk u dang kyrkhu kyrdoh ïa phi. Bad ïa u ïoh ïaleh ïa ka met ko chait ko khiah naduh mynta haduh wa poi ka sngi 27 tarik. Ïa u ïoh ïa u pyndep ïa ka hok ïong ngi da ka wa la leit thad ïa ka vote ïong ngi ha ka symbol ka ïong u Ma Generous Pasleng. Unity haduh ka 2 tarik u ïoh ïaleh ïa ka result ko miet ko bha bad ka result ïong ka jingjop. Ïa u ïoh ïa chad ïa kmen ha ka 3 tarik waroh ïong ka Wanmartiang constituency. Khublei shibun. Te pynlong ïa ka nasib jong phi da ka shim bynta lang da ka noh synñiang ngi sha kane ka miej na ka bynta u candidate ïong ngi man ka shi bynta ka jingpyneh daw ïa u poi ha ka thong. Ka nasib ka ïong phi u ai mynsiem ïa u Generous noh shi tyngka shi piah ïa u man ko kane toh ka daw bah ka daw san u ïaleh na bynta ka ri ka jaitbru. Ïa u ïeng u ïeng ha ka jaka la jong ïong i pynïoh phi ka jingngeit ïong phi ïa u Generous u khynnah khynroo wa mih da kane ka thaiñ Wanartiang constituency. Nga ïa jan naduh wa sdang tip leh dang hini ïoh khynroo.